Kublai ya pi ki parlok ki baju pet ya ka channel nong san hima. Hagani ka kenti ka bamenta ni wan ra shapi ka jing keren jo nong san hima. Bat arut ki rang ba ki batri shitam. Wadadien ki la shang that na ka kam. Ka jing shang that jong ki na ka kam ka baki tre ka ai men sim ya ki bikin ya cha khamat na ka jing em ban am shu shang klikti hanre ki la sedang yang ya kalat ka lenti ban pen bun kam ya la dia. Kini ki shijor ki la play ka resort jong ki hi. Kabalong kajing im thamai hadian kajing treshitom baro kisnem balalet wala kilong gi balarang ba andrei kajing kermen kajing iya ka kam ka baki trei kajing ang nuot ban pensuk ya kalawi gi kun kapau shai ka kam ka baki le dak ba pli kani ka jakasa bala ai kerteng Jenny by chance arnot ki kun chanrang jong kiru kila dan bentalang an kentiu bat pen mi shakman ya kani kajing ang nuot jong ka kemi baru ka pa jong ki kajing try lang ha kalong yin kapan iba haba don kajing terli bat kajing snob ha kajing ang nut kin orlong wat haba larang baru kani ka resort kam dei tang kaja kasa kadi ka mensim jong kajing i kajing ro ya kamariang kajing pen priang ni kajing kemen shikipat ba ki bawan kai ha kani kajaka kublai nak ni kublai shibun mapila pelat por khnang mani keren bat ngi nong san hima Kublai shibon ya pi ki bara pelot por ban ne kanduk yang isa ni ban baik ban kami ya i jinglong jingman i ki bangi kum ki trai yang ile kai ngi pen internet pen pok pen phieng ta kom ta kai kani jaka baro adi jong pi mo oi kani jaka baro kadi ke jongi kom ta internet baจะคุบเลยชิบวนคันนี้ก็ได้กระปุงดอกค่ะโอ้กระปุงดอกค่ะเฮ้ยกระปุงดอกค่ะไปกระดังดอนกินนี่กี่ใบยาควายเอากระดิ่งไปกายรูตาไก่เจนางตาปะเดียกิชิบุกิจิงยากอบเอรุควายดอกค่ะจิงยากอบงิมจูบุงีบุไปเช็คตังกี่ใบวันควายสนีกุมตัวเจ้กุมนี่ไปบางงีรุ่งงีปอยชักนี่กาเยี่ยงกับบ่าฮัปโปงีบุไอ้กับรีสอร์ทใช้จรองปะเดียกับเด็กกี่กัมรากี่ใบkisah ki beriu kai ta ti nak kan nungut ki don ki baya yarap lang ya pi hang ni ki dal angut ki kon madon kon sang san ngut ti angut naki ki basa wi basan kita ki bapet ki bakami ki bapenia ya ka kam ka jam hang ni ti midon pada salai ngut ki kenda ki bayarap ki long san ngut barok hoi ti ngim jubu ngim don front office ngim don kita ki receptionist ne ki ai ki ongwa te kini hi ki le nang ta housekeeping ka chef ru kini kon ki akan rup lut ka kam ka bahasa untuk kan kam tang bon bril si phang ki ba pling ne i ba sibit kala chef sibit kala khalien sibit kala ki ki room sung to le bet ka bet ka khot ka suba kom ta ka bahasa ka kam kom ta to manga ba ikpa ru kum jo dang teng kat ka bahasa ka kam lai kan rup lang tang tang han dai bun breu kum to ni lai le kum ta kan so tenan ka aling nya song tai kong la dia ti nak ngai i ma jing long jer ngam kani ka plau jong pi ti kom manu ba yarap ya pi pade ban le ya kani ka plau ban pangkhoi ya kani ka jaka kum bang ong na basdang bahang ni ki khon ki batere tengah berikpa hibun sin ngepe ikan ka saudong sokon kan hakapo bangirang esna ya kate ya kan ka yeng ya thong ata ini ki dieng te ta daw pi ibikla kham he kham san te ngira sumar haru ki khnang ba kenum yap ken nyambar bangi so benut no te nak ta daw pi ka jengam kini ki plangkar pet grassroot ni warna na si yeng te ngia thong lang bi men jonga ngia sedang kong dai ni bentai bang ni em ngia thong bi men jonga hadin kata pede ulang nang po ngia ra tan rai satus ngia thong ta kin keleng te kan ne akan jing internet namar ngam kwa bangan ada ka do bilat balai namar ba ngai i ba kibriu mata kim kot kim khia su te ngakwa bangan pene pensa ya katuka aka jenglong mendai bannya don benta bar kami mariang dak bangi thung yakini ki phlang telong dangi ya ni yang ki smau tanat te bon sing na si ikini ki ges ki wan hang ni khamtam ki wan na sabar kan te kitang su inga kum to ba ngasi smart bangan ya dak kejat ben
Tiki ruk la lao naga selipar, natai teng klewan song klewan put lang lang bat ngalong kisong tendap banya dei kamariang. Kata ke pelong yang ngabang ke sepin sei kan ka jeng ngam kum ni. Kumta. Di menu pipli kan ka resort nana. Ni pli ya kan ni ka dei hakasin khaji ikpa. Ikpa ki khon. Ni pli ya ka ha u hakasipau terek ubnai basipau. Jong usnam ar jar arpuar. Ni pli ya ka kumta. Marsen pli pi ngai i pi don kapul e rumah. Ha. Dia pi pli baro bat kapul. Kalau kum ni ba ni sedang suwa dah kan ka yieng. Kamu ke restoran bat kan ka ki kamera. Di kinawan ki brio perang ni kim keli kanya kata ka bam ka di ki keli bandon pul ne em. De kata man la kapor ki keli si keli te. Masuk ong ikpang ong ka pelong ini ki brio bekin keli bita kapul. Te jarang khat begini ki kon ki asngau te ki ong keng ni rada jaba pio ala te bei pa te pishna da ka pu te le sti kan kami jo mentoi keng te komta mal bei pa I de engineer te ila sedang ban design hi keng te ka pisa ka bami dang ni hinge kan show kan diap dan ta pa deng ni sayo mesnai ka te keng te design ikpa lang tu pa de ni sukot misteri kum tu kasih hadir ki bawan le ki tiles pada ke de nak sabar te kum ta ken te ka yaaj pada kan ka pul ken ka aju mento si bon ki khon Tina yalam lenti yang ni mah kan jing em jong pi shwa ba pin play kan ka resort pi le ayo pi dai kum I ai kum ni ba I ngade kan hikai school na hikai hapo Sacred Boys LP school lang ta pa de hakapol pengirang snai kani ang sa ikan mau sisi tho dia gum to ngala wai school ngala julai san bos ngala ket kapla ngala athit ki jodon kam te ngala yang har ni petrol pom man kali ken bypass te komta de ki yeng ngala yo kali dam da kim yeng ngala hap ong bypass te kata kajing Tracy Tom jungi mo kapelong yang iba ngila bengin pelong ya kan dia kumbaka PUE mentaken te hawa ikpa ide retired engineer tengaru de retired school teacher apa Sacred Boys kumta te nang ta pa de ka ko pelong ingi bangin snai kan dia ngi de kinong seng jong kan dia ka Don Bosco Museum Food Gallery hapo Don Bosco ang tay mulai tingi de ki nong seng jong kan dia ka Food Gallery Don Bosco Museum mulai te ngiraran hang tula asnem hadin kata pa de kejeng penya juga bahalor te ki ong yengi bengen sange no te ngalas ngong sem jeng hina mar beta ikon jonga ibahe du I pas hotel management te nang ta pa de hakata kajeng sya penya ki bahalor tingi hapan ko ngu mangire to kinong songwai te kala pelong yang habangan perkat da kalat kalenti bangan yo ba pendit pendiang ini ikon te kum ka kami ngadat ba kajing songsi hi habang ai ibiki kon na badon kam kensan incudu kam telong kapelong yang ngatien yo kisah alam baklaban ban hakanika pertemo tengah sedang watlat te kumno ka we gesngi wan gohati ngawan syaw ini kon baki ya pulis te sebar tengah iya te ka viewpoint kan hang ta kasu wana ta ka jengmut jenga ngong baleng mla ban le yang ni hadin katu ngathiet dengan maruti van ibarim tingi shed na po yeng niwan ban terwadi sini siapo viewpoint ti haka sen ban kong baan ngong ke paplikan ki kon ki le arai tengah so ki kon wan sa yang ana wai school mangi wai school tang siteng sngi te hadin kata pa de te nak nga se but lang asran lang ki kon te kata ka jeng don jang apo viewpoint pada kalong ka jementoi kini ki beri ki wana bar no balai kikeli yang ki ong imut belai serta tong os ni balang kene ka yu ka khang hadin kata pa de kumta nga sugait dia ki kan tiksi o yang ni philong ka brio ka baklo banyarap na tapi paria phimju long phim sam ken ngil ngolong kum ka kemi phi habang ya kendo bat ka ju ki kenti kita ki ju ki kenti ru akan ma ka por bangirang not museum ki sai ai ka feedback hang tok si ong ba
ngimpat je kenduk kita ki belong gumne ki long song tenat ki belong song red na banga set kling aset lum dam labun bril le hapo Don Bosco takamot ngala le lum le lang itu ki plates ki kemtak ki pela ki puliang ki no em ba ki khon ki bon kam te ngaset keren ngaparai ki ken ka kapelong ki bikin song jan ki dur jonga trai keleng ki la poi komta kadika kam ka bayalam ni ki pengilong ta kan thì cũng ibri bala song thai mo cái cái bapin slur ya pi ban lat no nakata ga jing bom dan kam dan jam juga kun kan cái bapin slur ya pi ban yang la ki kejat ban seng pat ya kan ya ngan su ong pi be ban ong bam yo kam yo jam hakan ka jukul menta te ban adu mun suai ru ngaso ka kalong ka bam dei nama bele ka kam ka pahu ladang ngitri hok ngitri minot bat ngi khen burom ya kakam te ban lera nya kakam kamot long piduk sa kan long phem la kan ban long ban kiu sejrong te ban ong hang hari khasi jongi lelei nga se yo I bha kan ba ki bri ki wana sabar kida ya ro kida I hun kida iternat ha ba ki pet ya ka me mariang long ka khando ka sbo ka kat bangi thung ka long nang tap ada ke ba ngile long habangi trei hok komong oi phimen ne kamot kedua kam wat julera ya kimat ben kibre hunrei na ka to ka jong trei ka ba sida ka jong phi phin sakil sejrong komta ki bahayang hasam para madan apa ki sokuno ki sengye kani ka kam ya kata tebe kibun ki bayro kibun bha ki bayro ban kawai ngan ong epi man ki wan hang din dei kim ju nget yangi bengi dei kitrai menta ka nga khut kum nien rei pani nga sengit nang ne sengka nang tanga te khli nang tanga sa nga lum nga lang nga thang ki nyut ki nya bakan khut kan suba khnang ba ki bawan kin song tanat ken phi ki khasi si ong ban tap et nyau ya ka jingduk ka dei ka jingle khut ra ka yen ka kat kat arbaret ru rei ra ka jing khut ka don ka jing phui phien ka don kom ta ke thì cắt nốt thay phi lạ ban ông bà cái này cái resort trong phi cái pair này kia vậy ya kata te be na marba ngasukut na maulai na yeng hang ni ban ngam ju khamle kiwe te ngam nang te batai ma ya kata te le sitor phi ong kom ta te hadin habut le singan sala bangan sale rongkai kiwe ki resort thì cái jing e na na cái phi shem ha cái này cái jing ya dan ti trong phi bat cũng nước phi tệ là cam này cái jing e ki jing e kim du ki wan na kadiang ki wan na kamon ki wan na khamat ki wan na dian re ni dan ubana jrong bon sen hing IT be ya ubana jrong ba ka set ong ba ki brio ki basni ki numrung hakane ka jaka ka jongi mo ublei usa skor si sahi hadu menta empat judon ki brio ki barman lek kham akor bande yu ken ki burom kham ta mangiran mangi kiru temen te le sidon ki khon tanga nga tharai kanlong kum wei pat malong kim pat jo complain ki khon ken ha ka be de ba kata te kumta thì kuma phi ong mo arngot si teman ki bala ya song than thì manu ba bati ka kam phi bati om ne ka kam phi le om no ya ka kam ha ka be de ba sabar ne se ya ka ba pet ya kan ni kan la do ne ki khon jong phi ba kum khoi e ya ka kam hi ba ka barat ba hi ide ikpa ki khon I ki khon ki tang suang ipa kan ka galong ta to pai la pe le kum ni pe me khara kwat yang ni pendap tu ki se drong kum ta kai te pa ka lait kam long ti la batai pa ikpa ki khon hi start ha te ki jo mun toy pe de dei ta mi kai ki khon wat ni khna ki batrai ru ni khna batai wat nang kum ru ban pe ya ka lait wa nang kum nu ban le generator habam don lait nang tau la tip kum nu ban le wat ka suction jo ka puru ki la tip lam hi kai lang e ki ken plus hang ni ka basong to na ka de ba ni pentre tang ki khna ka si ben ha te ki khna ru kha sandang suda ki bas smart ki bas ting ki ba ya so tho ben keren ki ba ko ngo ya nga ki kho be de email te ipa ru kho be ipa kum ta ken ta
Thì mình sưu ông mình ta mà play i mình ta cái partai tăng baru dari tăng ham Meghalaya ro kibun bahagi ni resort mo atau pisngo ba pio ajing mình tôi ni em nagani kalong ka jing mentoy ya ka ba kini ki khon ke chu sang sing setai kala yo suka kala yo sipia nang ta pade kilat nya kani ka jing perkhat basnio namar ba kecet ong ka ketiang kecet ong haba mdon kam ki jing perkhat basnio ba bon jaj kiwan ban penjot ane ban poi sing ni kam ki bam smau tenat Tidak ka kibun kam pada kum ni ngiyok sang suka sipia du ka de ka sep ka jongi balai nama ngila trei ngila jau sep kalong pada ka jeng hun jengi te ka ha ka bai dei ba ong ba ka jeng ya mo ka jeng ya jong ka ni ka sot ka de ka yo te saya so gunang yo ni mata ka sini kam bahayo ta ka masai pe ni ka baha ka yo ka song ha ka yo ta ken kisngi cuti, kisngi weekend, cuti te kidap dek, kunta. Te kumo ong ipi mene ya, lada dan bangabi kepas ni saya kamat yang pada, kila kena yawan betul kat samlar, kila te lakam dalam dia te, kila semua senranya itu nak pada, nak marbat lagi wan, kim ju address yang ni kumnuk kila address baik Mei, kumta ken, te lada kita kinong way pada kibab itu aplikat kim jupoi perkat ingi begini kita try kita mut tangi de kinong try lada kam tu ngasih sukuli ki fikwa ayu lane fikwa jingarap diksi lengo yang abang akan tu dak pareng dah ada kuntu dang lai peli tu ngasih tu abang ada ikan kai school te kis burom ki aplikan rat te kinda wan tu klai songkai ngaklai songkai ni kok pelang teh Ramadan nalai kuai ki te kum taken Ti amai piplay kan ni menhau arajar aku haduk menta arajar aku san ki bun ki beri ki banabar ke jela ki bawan ni ki bun ki ba napok ke jela ya kata ngai kalong ya rengkat ki napo ki bawan nasti sa ritor bagi bawan menapo selong ka ilong mai rengkat te namar bakawai ka na kibawan nasor ki ombakam jengai pala kalanti kasuk ru ban syam ya kan ni ka jaka kan nama kadong harus surok untuk maplai te nang ta de long sakawai ru kasaudong sokon barong gelaker te kenawan ki kelum kenal ki mari chani satai rong kam don jeng masuk kenyaki te ki song tanat ba te kini ki bawan nasapo rithor pada raba kim ju kami i kini ke jeng jerngam dak kismo tanai ke jeng kenja nang ta kin jeng pa ju kini kisim ba pa ba harukom ki wan hang ni magrang buon kini gede kisim hi nang ta pada di kenyang basaya ki ba sek pa kitu kiso tanat ba kini ki brena rithor bagin snap ken nang ta ke ju yai kai sekite ki klau ki betap tu kumta kiso tanat ba bikin wan song kai entah ti na kani ka yeng ka bapitay baro ka ka ta ka bapisno sarong lu tam bapilale kajing sarong ka banengkong kalong ngarak bahi ka burami ikpa ka bakam palat pa kata ka de ble kajing kerku ka jong ble pi kumbong te ikon bakat do jonga kapo bange ja kum tu apo don bos kumizem te nglas dang kol marjung mo I ong yang dei blei khang ka wei ka jing khang bot un sa ple shi bon ka jing khang kata ka pen ya ka do not ko janga kalong kum ba thep do mau teli ka do not janga le ka jing pat janga kum ka kemira kam ta ki khon ha bangi I ba ki khon kim don kam kim don jam ka pen pang not yang re da ka ba itai khon khat do I ong yang kum ta ka pelong yang bangan pen perkat kan ka pen pat penat kini ka jengmut jeng perkat jonga ka ka bangadai bande na ka penta jungki tengi sapoi kan bangen le kan ni tengah pasiau ya kata ngapen sngow ya kata ikpa te ikpa pade komta kan te haba I asngow komta I asngow snaki khon te song yo support te ong tong ya sedang kat bangila ya sedang ya ka suki kibriang ni kiki empat dep te kim sung tu kan ya ka jeng jong ka pla kan te komta
ngia pelang kendiat habang ilang pisah kumtung ngia sedang bentit siman ar borni ngi thiru narot kendiat ngi thit ka usiap kendiat kumta ken ta kita suki Ti nak pi kemi dan ti kumnu makan ni kan nyat ha kalau wei. kabaso to na kata ka jeng keli ka jeng pi kong ngo kalong kum ni tendang la asnai kan ni dai kon ba he yong kum ni ban pen sa nam ye ipa beri gay te ki ai kan ni kerteng Jenny by Chin te kata Jenny kamut kerteng jung kemi Chin ka dai jung pa te nang ta pa de ngalaju ngasaj ong ki khon ipa ila te kat ni te sajrong kadang sa kasa sakapateng kapakit jong pi kumno benang penhe benang penyar ya kanika kanika yeng kasem kanika jendon jong kanika saudong sokun kumta ken kasa kapateng kapakit jong ki na kami lungti bagi kon kenum pelaran hi ya kami ukpa long ya bangapet menta mde bangairo long ki kloy benya telis para benya keren benya mirjumut halor kumno bakin le menakam penbit penbiang ya kan dia kajakang ni kan Ti mama kanu teli ki kamera kai pi don. Hang ni ha ini ka yeng Hoi, ni don kuma para kendai teli kendai ha ki he mama ki kamera. di kamera kum tai kim ong benda he generit do kim ki kat ban biang aspa sao pho hado aspa san pho square feet ke dan gue ke tak carpet area kan Hoi. Ki jat kamera you mama pi don. ni don ki dulux ni don ki standard kum tu ni bu kat kum ke jingkwak jong ki bru kan nama ba ki don ki bakwak ba kamrem ki dukan ki kamera ki don ki bakwak ki bakam dunador kat kum ke jingklak jong ki bru kan oh katu nama ki don ki kini senior citizen ki wan ki pri ki kwak ban penseng bhai kini ki pe sung bhai ki khon jong ki kan khon siu jong ki ni bu ajan jong kopul ki song kai nang tu ki relax nang tu ki pe kai bagi lek kai ki tu ki khon ki siu jong ki kan Kanu teli ki kamera ni. kata ngi bu tanggawe nama ta ki elder te gawe par sitting room katu da ko lak ban use mano lak ban don kam ini ki nong ya wai pul ni nung besim kan Ki kapul kala he mama kapul. kapul man ong kat ban biang hi kapul ngi lasna kata kedur bakin ya sel tenat lang ke ka size jong kapul ke long mta sa phosan phut klenter bat ar phosan phut ka pengtiang ke ka berit pade ke dei rai mtar jong ka ulong kumba ar pho fit Tiga jeng celiu kalau ngata namar ka berit tang arfit ka namata kilung bat ka ni namata kirang ba bat ka di ka slope ka di saw lasan namar tang ka di saw foot hado ka di becilu di san pin So tenat mo mama ba pi don komta ki pul mo. Ba ya ki kelung red ru entai ki bahe ru mo ki barang ba ru ba yo anjingi komta. namar ka bakiwan hang ni babon hi ki bakwa ki kelung namar ki bon ki ai party ki birthday party kum tu ki kelung ki kena lewan ni family kum tu kan le kle lang ti ki don kam ki kelung ru ki don kam kirang baru ki don kam sam lari wa lang ki por kan ki don ki jaka le kai ru cha din chitu jaka le kai kelung ni ki swing ki slide ki kum ta kan ni bu nang begini melen ru si ki wan ki chi chong kai ru kum long ki thai nang tu ki le kai ki tu pat ki we kan Ti mama ka e ka kubuat ai men siam ka ba ki kwa ban pen snow. Sia ki no shock snow ka jela Meghalaya. Di ka kubur ka long kum ni namar ngi las dang yang ni ka kam dei ka we namar ba ngi kersian ni ki khon kiting ngi perthei do kam don kam don jam te ngi don bok bangi don kini ka joka ngi yas dang ban ya snai kini ki yang sem kini ki ching le kai kini ki barok hak badan hang ni tang ba ki khon ki pateng jong ngi kini yo bentalang hang ni te nga wat ki wei ru nga ong kumta ke ni perthei ni be tang ye kata kam sarkar kelong bes pinjar ndai langi don kalat idon kelenti te ngi ni pli wat iberit ru ngila ban im nang tu ne do iberit ru suki ngi ni suki hadian pun talang he ang ta ngila ban kersian ni ke yeng kesem
Jung. Kublai shibun kama. Ta ku blai sibun kong pistin. Di nak kaliang jopi ke kata ka kubor ai min sien ko pi kwa ban ai shiki be. พี่ก็มองเอาไงพี่มันเนี่ยแต่งไปเอ๊ะบุรมเอียกะกำกับบุญพาลาดาพิตรีฮอกพิตรีมีนอตแบบพิมพ์ละรายกันลงกะกำงี้กิบบุเอคุมกินนี่นางตาประเดกิเวรุกิบบุคุมกินนี่นางตาประเดกิบัตรกันนก business กิรันกามีกินงยารับที่ngapen seluruh ki kon samla jongi wat leranya kakam trei kat kapio nangta ko mga banbiang ya kata kajeng ong jonga mene ban kan show ban kan diap bu ya ka thong ken ka e ka pi kwa la sai si pin seng ya kanu no kam kata kan sa pelong ya pi ban poi sa ka thong jong ka jing job kata ku bo kwa ban ai kon samla Kublai shibun nak. Tapi shibun ni piru ba ya. Kublai shibun nak sa sisien. Namar ba pila pelaj por khnang man ingate ba pibun kamo pe kan ni ki gas ngai iki kali shibun ki bawan ngai yang teh pul ki dan ki ba celebrate birthday party. Pibun kam ngai pila pelaj por khnang man dia dan bat ni bani keren itu kana. Kublai shibun ni piru kumjo te ya ka jing klo jong pi ban wan sa ne ka jaka ka jongi ai ba da ka ba ki ba ki bi I ya kan ni long kin I hun la ni kin ngo don to ko jing tang ni ka jang nu ni nga kwa ban poi la to ka jaka khu blai shibun e Kublai shibun. dan bok pen bha ki kam ki jam ki jong pi Ya piru kumjo nak. khu Kublai blai shibun. da blai Titang katu paralong ila pois ka bukod jong nik program inkermen makani ka jinga karan pat ki try jong nik resort kan ai min sim yang ba di pi bangin nam kan ran dien ban le ka ek bangi iet watla karata jungi kala ya chakman haga jo ka poro inkermen ma pinang ye biteng ban karshan ka channel jongi unong sanhima haki singi banwan kumba pi julia man na ka por in say siyambiyang haka bay pat ka por kublai shibun